shibit yn sa pynshongshit biang ki klub na kylleng ki ri kiba don ha ka dewbah Europe ha ka Champions League bad kumjuh ruh ka king jong ka Champions League ka la pynkhreh ban ïakhun pyrshah shibit ka miet ha ka por shiteng synñia bad kiwei de ki klub. Ngi pdiang sngewbha ban ai khublei ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Hadien ba katto katne bnai ka Champions League ka la sdang ban kynjah namar ba ka aïom ïalehkai jong u snem 2024-25 ka la dep. Bad kumba ngi la tip hi ba ka klub Paris Saint-Germain kaba dei ka klub napoh jong ka ri France ka la long ka champions lane ka lahduh jong kane ka Champions League ha kane ka aïom ïalehkai kaba dang shu dep. Kumta sa shisien pat ka Champions League ka la sdang biang ban pynshongshit ïa ki nongpeitkai lane ki ruh football ha satlak jong ka pyrthei ha kaba ki klub kiba khlaiñ bor na ki league kiba pher bapher kiba don ha ka dewbah Europe kin ïakhun pyrshah hapdeng iwei ïa iwei pat. Bad mynta ka miet bad kumjuh ruh lashai ha ka por shiteng synñia kan sa don haduh hynriew tylli ki jingïalehkai. Bad kumjuh ruh lah ban ong ba ka syiem jong ka Champions League kaba la ïoh ban rah bunsien ïa ka trophy jong ka, kata ka dei ka Real Madrid, kan sa don ka jingïalehkai jong ka shibit ka miet ha ka por shiteng synñia bad kan pynsa shongshit hi ïa ki ruh football ha satlak jong ka pyrthei bad khamtam lei ïa ki nongkyrshan jong ka. Te kumta ngin ym pynslem shuh, ale ngin ïa peit kiei de ki klub kiban sa ïakhun pyrshah shibit ka miet bad kumjuh ruh shibit palat shiteng synñia. Ki jingïalehkai ha ka por 10 shipawa mynmiet, kata ha ka por 10:15 PM mynmiet, ka jingïalehkai kin sa don haduh ar tylli. Ka jingïalehkai ka long hapdeng ka klub PSV pyrshah ïa ka klub Union Saint. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha kane hi kajuh ka por, kata ka por 10 shipawa mynmiet, ka jingïalehkai kan sa long hapdeng ka klub Arsenal kaba dei ka klub kaba la pynlem bad kaba lah ban pynleit bha ïing ïa ka klub Real Madrid ha kane ka aïom ïalehkai kaba dang shu dep pyrshah ïa ka klub Athletic Club kaba dei ka klub napoh jong ka La Liga. Bad ki jingïalehkai ha ka por 12 shiteng palat shiteng synñia kin sa don haduh saw tylli ki jingïalehkai kiba long kumne. Ka jingïalehkai kaba itynnad lah ban ong hapdeng ki ar tylli ki klub kiba khlaiñ bor na ki ar tylli ki ri, kata ka dei hapdeng ka klub Dortmund kaba dei ka klub napoh jong ka ri Germany kaba ïalehkai ha ka Bundesliga pyrshah ïa ka klub Juventus kaba dei ka klub napoh jong ka ri Italy kaba ïalehkai ha ka Serie A. Nangta ka klub Benfica kaba dei ka klub jong u Angel Di Maria kan sa ïakhun pyrshah ïa ka klub u Qarabag FK ha kane hi kajuh ka por, kata ka por 12 shiteng palat shiteng synñia. Sa kawei pat ha kane hi kajuh ka por, ka por 12 shiteng, ka jingïalehkai kan sa long hapdeng ka klub Tottenham pyrshah ïa ka klub Villarreal. Bad ka jingïalehkai kaba kiba bun bah ki riewieid football ha satlak jong ka pyrthei ki ap khmih lynti ïa kane ka jingïalehkai ka dei hapdeng ka klub Real Madrid pyrshah ïa ka klub Marseille. Kane ka jingïalehkai kan sa long hi ha kajuh ka por, ka por 12 shiteng palat shiteng synñia. Hato ka Real Madrid kaba dei ka klub kaba khlaiñ bor bha ha ka Champions League lah ban ong ba ka la long ruh ka syiem jong ka Champions League, namar dei tang ma ka marwei kaba la ïoh ban rah haduh 15 sien ïa ka trophy jong ka, kan sa lah ne em ban pynlem ïa ka klub Marseille shibit ka miet ha ka por shiteng synñia? Bad hato u Kylian Mbappe un sa ïoh ne em ban thep kol pyrshah ïa kane ka klub? Kumba u la ju leh na ka por sha ka por, lah ban ong ba u Kylian Mbappe u la ju thep kol na ka bynta ka Real Madrid ha man la ki jingïalehkai, lait noh tang katto katne tylli ki jingïalehkai kiba u khlem ïoh ban thep kol. Lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban peit ïa kine ki jingïalehkai, phi lah ban follow ïa ka WhatsApp group, ngan sa buh ïa ka link hapoh ka description bad ha pin comment jong kane ka video. Khublei shibun ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnad ban sngap bad ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ïa kiwei pat ki jingtip shaphang jong ka jingïalehkai football ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ki video. Bad wat klet ban ñion ïa uto u subscribe button. Khublei shibun.